megalayapost.news. Kembang kejingjit ya kinomik khidmat syaka yang darbar thawan hapa ka Khas Autonomous District Council kan salong ha ka arpawai tarik rampang arjar pesan ka khon nyautrap National Awakening Movement kum kawai ka seng san hima hapa ka jela ha kri ka genti kala penyang ru yo wai kurtong na ribai district ban pinya khon ha kini election MDC arjar pesan uni kurtong ka khnam batmu banya khon na ribai udai uba aiban nongsit bala arai banya khon na mahoti constituency ban mentar kesingi na galyang uni kurtong la pendap ban thap kerteng na ka banta banya khon ya kini election MDC na mahoti constituency habali bantap kerteng dagasing ya kamat ka returning officer ke kong BL Pakantin la senalang yuba aiban nong state do presiden barangba ka kram ba Thomas Pasa lembik inong kersan jungu jing pelong jonga bangan rung saka ni ka kam KPD bat ka chat kadar mo ka politics kam da dei baong ningkong ngai mi ban sakri ya ni ka kam ngadon jing temu ya ka election ringa sakri ningkong long yu para marjan ha ka emlang salang ngampoi perkhat ya ka ka ba ublei trai kanran nong bu nong hau ring dor yang hadu ani khidmat ka bamenta ya ka ba hakisnem ki blalej nadu arajar khat khnai ter ngaim hakadong kathem riboy ngadon kikmena mesan hang ne po mau ti ngaru ngaim ngasan lang hakane jaka ti ngahap ban ya kenduk sibun ki bang ya kenduk apreng ki jing ki bakum ki para marjan ladang ya keren hakadok kestuk kepang ke sistem habede bat katai ka bita setai siliang umjungi setai ukut usam bangi dia kenduk sibun ki komini gerang ba ke bala don lang ne ngatai ki sakhi ya kata ngam sem la khot ki mentaru ara pa ki song ki wan ande ki la ban yo sngob yang sa sisen ya kana khubor nanga hakpor ba kenduk sibun ki jing akil ki tai ki benta ki ba setai siliang ki jukon mau yang abang bat khot ban ya don lang te ka jing trei jonga nadu arajar kat khandai hadu kini ki singi ba mentaru kapenlong yang bangam dei bang don ke jimbot ban yakon election hau arajar arpulai ru ladon katu kan ki parti nganum la banjir kerteng ki belawan khon rengong em nganum tre ban ya kan kalanti ka kam ta ka burom ye we amli benang long hadu menta mo ngasu ai burom bleng i haba udang beang udang ya ikilati jong kam wala ngam ye dei perlok ru andrei ngai ini social media ru andrei ngam kwa bangan mi hakata ngong ki don kiri orang ba ki bang sempang ki bang start ban yang ki ai ka dei kalanti ke jong ki dai haka bedai pada bat kini ki wei pat kiduk kikup siliang sem siliang ki badan hasanda ki bijon ut wan nam yang nakapor sakapor ki ong ba aiban kande kalanti ban sakri mapi tangkum uta unong mi khmat rupim dei kilong kum unong tri belang dei kakam ka jonga lese ngane thu ane ngamle rang ba dei ka pleng ja ka jonga ka bong sai ka ye ngabsaru ya ka imlang salang ade tang unong nyak rong dei kala ban pelingo yang bakat ka mau hati konsensi kumnu da kani ka kam ngan sakri kata ka jinglingo ka bakhia ka ba ba ya ka bangan jawab iki naba ki ong ba saw sangot kini ki spa ki bangi jiu snow bakin ther ken pelut ya kani ka jingling election da ki kelor ngong kam lele lada ka jingej kum kristan wat debet wa bania khmat golian lada udan tang we ne santli ki mauru ngan persyang ngam ong bangala ndai kani ka te kalenti ka bangan ya kun kun kristan wala ngamdan ka spa ngamdan ka phau Henry ladang adon gitaru ladang don kata kespak mansim ni ngamat la ni ngat pulut no skor nak benta ka jing senjor jong ka an ha ka bedai ba ka district council ka de kenro ka bakhadu jong ka jaj ban reu lada ka khlam sanu ka jaj ban reu ka jongi kan poi kumban suban biang itu benta mane boong ka mau hati mo ka de ka sinong ka bang ngaim kadon ka por ka bang lamat ka jing long khna kadon ka por ka bang lamat adu kan sitang reta kadon ka jing ka biajan ka berembong ka umro konstruksi ka de ka yenglok jonga neki kor rempai mo ki khon jonga arngut ka de kata kai ba ka penjan yang ha bede ba ka mau hati kam de ba nga sakari ya kam ba tang ha mau hati de don ki ki dong ki them ki thain ru nga judan ka jing asnok ti de ka ba pelong yang ha bangan yele na ka mau hati pada kalong nga siam sibun ki jing ki bang ya kendu ha ka to ka por ngalayai telun nakawai election MDC atau nakawai election MLA hakpor bampat don ki MLA ki bayakon nakane ka parti VPP mo naka constituency ijong ihatay tile se hakata ka jinga day perlok kabayajan an umjar kerteng yanu hang tu nga burom yakiri orang ba ki badon hang tu mo ladaki yo snawi kan kubor an ai ka kubor kita kinong yalam jong kata ka parti ru jong ka VPP hoy ngala apply kata ka tiket haka arpo an apply tarik bakala hubnai ai uba berai bispo berai khwei nam arpulai ti hadin ang tu kat jing tulun jing ya jong kapor na kapor hadu an poi election MP ru ngalayo ban sanda banelik campaign lang
bagi MP Badan Buram bagi Sar Ardan Hakutopor ngai dan lang bagi ndai kata kan long simet nanga pada dai ban so thu bakala bangi don ka jing pher jingbut dai ka jing du tiket ka jonga dai ka jing bamyo tiket ka jonga ndai hakapor ka bakuluj bah ngaweng no yang di na kata ka jing apply jonga ya ka tiket jong upra jong ka VPP ngaweng no da ka jing ya so thu jingbut da ka jing ya bah ndai ngabong banga artatil le si ngadu ndai ngapen sani shwa ya kan ka kam langa bet ni em bangan yang yo ngamla ndai kan ka parti khnam pada ngapai no saka hadin ondang larai bah bekipai ba be ki bathoy yang ki ong mi bai ban lara pi ai ka jing sakri kabaret ndai kwa pakan long ka bakham janai namar kemau di kamdai kabaret kadi ka bahe ka bayar Megalayapost.news